Ka jingïadei ka jong ngi bad U Khrist kam long kum kaei kaei kaba ngi lah ban mad ha ka jingim briew ka jong ngi. Ngan ong biang, ka jingïadei ka jong nga, ka jong phi bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist kam long kum kaei kaei ruh kaba ngi lah ban ïoh mad ha ka jingim briew ka jong ngi. Lah ban shu batai ïa ka tang da kaba ïanujor, tang da kaba ïaring dur bad kiwei kiwei pat ki jingïadei kaba ngi don, kaba ngi mad. Lah ban ong ïa ka kum kata ka jingïadei paralok ba jan eh. Lah ban ong ïa ka jingïadei ka jong nga ka jong phi bad U Khrist kum ka jingïadei shi paralok ba jan eh, ba ïeit eh. Lah ban ong ruh ïa ka jingïadei jong nga jong phi bad U Khrist kum ka jingïadei shi arngut kiba ïa ïeit thep mynsiem. Lah ban ong ruh ïa ka jingïadei ka jong nga ka jong phi bad U Khrist kum ka jingïeit bad ka jingburom markylliang hapdeng U Kpa bad U Khun. Hynrei kine baroh da nujor ruh kim long ei ei ban nujor bad ka jingïadei kaba ngi don bad U Khrist. Bad lehse haba nga pyrkhat ha ka por ba nga pynkhreh ïa kane ka jingkren, U Blei u ai ha nga ïa phi kine ki jait jingïadei bapher bapher. Ka jinglong kmie, ka jinglong kpa, ka jinglong khun, ka jinglong kurim, ka jinglong shi paralok, ka jinglong para bangeit, ka jinglong para marjan, ka jinglong para briew baroh lehse. Ba u kwah ba ngin sngewthuh ïa ka jingïadei kaba u kwah ban don bad ngi. Ka Baibl ruh naduh Genesis haduh Jingpynpaw ka don shibun bha kita ki dur kiba ka pyni, kita ki jingring dur kiba ka pyni ban pynsngewthuh ïa ngi, ban pynïoh kem ïa ngi ïa ka jingïadei ka jong nga ka jong phi bad U Khrist. La ong ba U Khrist u dei u syiem. Bad ma ngi pat kita ki subjects ki jong u, lane kita kiba shong hapoh ka hima ka jong u. Kata ruh ka dei kawei ka dur kaba pyni ïa ka jingïadei ka jong nga ka jong phi bad U Khrist. Nangta la ong shuh shuh ruh ba ka jingïadei ka jong ngi bad U Jisu Khrist, la batai ruh ha ka Baibl ba U Khrist u long u nongap langbrot u jong ngi. Bad ngi pat ngi dei ki langbrot ki jong u. Nangta la ong shuh ruh ba U Jisu u dei u khlieh. Bad ngi ngi dei ka met ka jong u. Kine baroh ki dei ki jingring dur kaba ka Baibl ka ring dur ban pynsngewthuh ïa ngi ïa ka jingïadei ka jong nga ka jong phi bad U Khrist Jisu. Tang ba kaba itynnad tam, ngan ong sngewbha bad bangeit, kaba itynnad tam, kaba bha, kaba biang tam eh ka jingring dur ka dei kane ka jingring dur kaba U Jisu u ring dur da lade hi ha kane ka lynnong kaba 15, ba u u long u dieng sohwaiñ ba shisha, ma ngi pat ki tnat. Ba u u long u dieng sohwaiñ bad ma ngi pat ki tnat. Ma ngi pat ki tnat. Phi sngewthuh hi ba ka jingïadei jong u dieng sohwaiñ bad ki tnat ka long kaba jylliew haduh katta katta. Ym lah ban pynïapher na ki tnat, ïa u tnat na u dieng sohwaiñ, na u dieng, na u met bah, nga lah ban ong, na u dieng bah, nga lah ban ong. Tang ba ka Baibl pat ruh ka maham ba ki don ar jait ki tnat. Ka maham ba ki don ar jait ki tnat. Kawei ki tnat kiba ïaineh bad kiwei pat ki tnat kibym ïaineh. Sngap bha para bangeit, nga kren ïa phi iwei iwei, nga kren ïa phi kiba lah ban ïohsngew ïa nga ruh kumjuh. Don ar jait ki tnat, kiba ïaineh bad kibym ïaineh. Bad kane ruh ka thew ïa kata ki ar jait ki synran ïa kiba U Jisu u kren, ïa kata ka concept, ka jylli jingïakren ka jong u ha kane ka por ba u kren ïa kine ki kyntien. Kaei kaba don ha ka jingmut ka jong U Jisu Khrist ka long ba u ïaleh ban batai ïa kine ki synran. Mo, kaei kaei baroh kaba jia naduh ka lynnong kaba 13 u pule ter ter. Ha kaba une u Judas u mih bluit na pdeng jong ki. Mo, bad U Jisu u ïathuh bad un sa don te, un sa don mano re mano ban shet kylla noh ïa u. Bad u mih bluit une u Judas na kata ka jingïalum lang ka jong ki. Bad kine ki synran bapli ki sngewthuh bakla, ki sngewthuh, ki kulmar jingmut bad U Jisu u batai ïa kata ka rukom long, ka rukom man ka jong ki. Ba ki 11 ngut ki dei kita kiba ïaineh. U Judas pat u dei u bym ïaineh. Bad kane ruh ka dei kata ka dur kaba nga peit bha ha kine ki sngi mynta. Ka dei ka dur jong kiba bun ki Khristan. Ar jait ki Khristan. Kiba ïaineh, sngap bha, bad kiba i kumba ki ïaineh. Phi i, u Judas, da phi peit bha, ha ka por ba u Jisu u ong ïa kine ki synran jong u ba yn sa don uba shet kylla noh ïa u. Yn sa don uba shet kylla noh ïa u, phi lah ban peit nangta na ka lynnong kaba 13 dkhot ba 21, 23, phin peit ïa kata. Haba u Jisu u kren, u ïathuh lypa ba yn sa die noh ïa u, ki synran baroh baroh ki lyngngoh, ki kyndit thret. Ki ong, ko Kynrad, ïoh dei pynban ma nga ne Kynrad. Ko Kynrad, ïoh dei ma nga ne uta ba mut ban shet kylla ïa me, bad dei ma nga, kim tip te. Ym don kaei kaei kaba paw shabar ha une u Judas ban pynithuh ïa ki ba une u ban die u Jisu Khrist. Em, ym don. Pyrkhat ma phi. U long kumjuh kumba long ma ki. U ïa bam lang bad ki. U ïa thiah lang bad ki. U ïa leit jingleit lang bad ki. Hynrei u Jisu pat namar ba u ïohi te, u ïohi ïa kaba shapoh jong u briew, u tip ba u Judas. Hynrei kine ki bapli pat ki lyngngoh. Haba u mih syndet u Judas ki da kyndit thret. Mo, lai snem kynthih la ïa shong lang, la ïa ïaid lang, la ïa bam lang, la ïa thiah lang. Ka jingïeit, ka jingïadei, ka jingïakren, ka jingïasyllok. Lai snem kynthih, pyrkhat ma phi. Kyndit thret ki bapli. Kam long kaba kai. Bad ha kine ki sngi mynta ruh ki bun eh kine, ngan ai da ka kyrteng, ki tnat Judas. Ki tnat Judas. I kumba ki long kumjuh kumba long kiwei pat. Ym i pher na kiwei kiwei pat ki Khristan. Ki rwai jingrwai ïeit Blei. Ki ïa leit jingïaseng ha ka sngi U Blei. Ki ïa mane hi U Jisu Khrist uba U Blei. Hynrei kim dei shisha ki Khristan. Kim dei shisha kita ki tnat kiba ïaineh. Bad nga nud ban ong, bad nga nud ban kam ruh ba ka balang hi salonsar. Kam dei tang hangne ha shnong lane kam dei tang hangne ha ri India ne ha ri Khasi, hynrei salonsar baroh kawei ka pyrthei ka dap da kine ki tnat Judas. Ka dap da kine ki Khristan kiba ong lade ba ki dei ki Khristan, kiba pynjan sha lade sha U Jisu Khrist. Tang ba kim dei shisha ki Khristan. Bad lehse nga lah ban ong ba bun bymman ki balang, da ngi peit ha kine ki sngi ruh kiba kam ba ki dei ki balang Judas, nga lah ban ong. I kumba ki mane hi U Blei. I kumba ki ïakren hi ki Baibl, tang ba ki agenda ka jong ki, ka rukom leh ka jong ki, ym shuh ban kyntiew ïa U Blei hynrei ïa u briew. Bun ki briew ha kine ki sngi mynta kiba kam ïa lade kiba Khristan, hynrei kim dei shisha ki Khristan. Bun bun ki briew ha kine ki sngi mynta kiba kam ïa lade ba ki dei kita ki nongïalam balang, ki tymmen basan, ki pastor, hynrei kim dei shisha ki pastor. Bad bun bun ruh ki jaka kiba khot lade ba ki dei ki balang, hynrei kim dei shisha ki balang. Ko ki para bangeit, ka don jingsngewkhia. Kane kam dei kaei kaei kaba ngi ngin shim sting. O, nga khot ïa phi baroh. Nga khot ïa phi baroh sha ka jingïeit ïa lade. Ba phin kang, ba phin pyrta kumba pyrta kine ki synran. O Kynrad, ïoh dei pynban ma nga uta u tnat bym seisoh. Ïoh dei pynban ma nga, ko Kynrad, uta u tnat u bym lah ban ïaineh. Nga khot ïa phi ko ki para bangeit. Namar kane ka dei ka jingthew ïa ka jinglong Khristan ba shisha ka jong phi. Kane ka dei kata kaba ong ha kawei ka ktien nongwei, ngan ong ka highest form of deception. Kaba u basniew u leh ha kiba bun ki bangeit. Kata ka jingshukor kaba sniew tam eh. Ba ka jingshah shukor kaba sniew tam eh, kaba u basniew u leh ha ka jingim jong kiba bun kiba kam ïa lade ki bangeit, ka dei kane. Ba kin pyrkhat ba nga nga dei u Khristan, ba nga nga leit sha bneng, hynrei ka sngi kaba khatduh, Mathaios lynnong ba 7 dkhot 21, 23, U Jisu un ong, ym baroh ban ong ha nga, A Trai, A Trai. Khie leit noh na nga. Ha ka sngi kaba khatduh. Ba nga lah ban mutdur te ba ha ka sngi kaba khatduh bun ki briew kin kyndit thret. Ki nang pyrkhat ba nga la poi sha bneng, hynrei U Jisu u ong, khie leit noh na nga, ngam shym la ithuh ïa phi. Kane ka dei ka jingshukor da lade ïa lade, para bangeit. Da lade ïa lade. Ïano phin kynnoh ïa kane? Phim lah ban kdew kti ïano ïano ruh kane. Ka dei ka jingshukor da lade ïa lade. Ka bymjukut hi ka jong phi, ka shong ha ki kti ka jong phi hi. Ka shong ha ki kti ka jong phi hi. Ka Baibl nga la pule mynta, ïa ki tnat ki bym ïaineh, ïa ki tnat ki bym lah ban bak skhem ïa kata ka jingngeit jong ki ha U Khrist Jisu, kum une u Judas. Ka lawardeng ka ap ïa phi, ka dujok ka dang ap ïa phi. Ka long kaba sngewsih ba u Hindu un leit dujok, dujok biang. Ka long ba sngewsih eh kata. Ka long kaba sngewsih ïa uei, ïa u Muslim ba un leit sha dujok. Ne ïano ïano ruh bym tip ïa U Blei ban leit sha dujok. Ne ïano ïano ruh kiba la thikna ban poi sha dujok, kiba la kyntait ïa U Blei. Ka long kaba sngewsih kata, hynrei tip kaba kham sngewsih ka dei kaei? Ïa kito kiba wan man la ka sngi nyngkong jong ka taïew ban shakri ïa U Blei, ban don hajan jong u dieng soh waiñ, kumba don u Judas 3 snem kynthih, la wieh lang ïa ka kti ban bam shalang bad U Jisu Khrist, la ïoh ki jinghikai kiba biang eh na U Jisu Khrist. Hynrei 3 snem kynthih u don bad U Jisu, hynrei da kaba stet u riewngsied wut wut sha dujok. Ka long kaba kham sngewsih ïa kata, ba bun ruh kiba ngeit kin long kumta te. Pynlut ïa ka jingim ka jong ki ha ka balang, pynlut ïa ka jingim jong ki ïa ba kiei kiei ba dei ba ka kyrteng ka jong Jisu Khrist. Hynrei ban shah kyntait. Phi kynmaw ne U Jisu u ong, Mathaios lynnong ba 7 dkhot 21, 23, ong kumno? Ki ai daw ïa U Jisu. Hato Jisu ngam shym la ïalap ïa me? Hato Jisu ngam shym la leh kam ba ha kyrteng ka jong me? U Jisu u ong ngam shym la ithuh ïa phi. Kumba ong ka ktien nongwei, to be so close yet so far. Ban jan eh ha kajuh ka por ban jngai eh. Bun bun ki Khristan ki long kumta. Bun bun ki Khristan kiban duh ïa ka bneng tang da ki inshi. La jan eh. Tangba ong kot shaduh shata. U Jisu tang shu sdang ïathuhkhana ïa ki ktien ruh. Phi pule Mathaios lynnong ba 5. Ter ter phin pule ki jingïathuhkhana jong U Jisu, u bun bun tylli da kum kine ki pharshi u ai. Da kum kine ki pharshi. Kan don ka lynti kaba khim u ong, u don beit ar ar jait U Jisu. Kin don ka lynti kaba khim, ba kin don ki briew kiban ïaid nangta, ba kan don ka lynti kaba kylluid, ba ki briew kin ïaid nangta. Ha kane ka sngi lei kan don ka lynti kaba i khim tangba kaba kylluid. Ha kane ka sngi ym dei shuh, para bangeit, ym dei shuh kano kaba dei bad kaba lait, hynrei ka dei kano kaba dei bad kano kaba i dei. Ha kane ka sngi mynta haduh katta uba sniew u la stad shuh. Nangta U Jisu ruh mar shu ïalap u ong kumno, ban don ar jait ruh kiei, ar jait ruh ki nongtei. Uba tei ïa ka longïing ka longsem, ïa ka jingim, ïa kaei baroh ha u mawsiang, uba tei ha u shyiap. Uba tei ha u shyiap. Ko ki para bangeit ba ïeit eh jong nga, ïeit ïa lade. Bad nga ang, bad nga pyrta ruh ïa phi baroh kiba lah ban ïohsngew ïa nga. Ba lah ban ïohsngew ïa nga. Peit, dei ma phi kita ki tnat. U Jisu u ai ruh ka nuksa ïa kata shaphang ki kew bad ki ñiut. Ym lah ban pynïapher hapdeng u kew bad u ñiut, namar u ñiut u long kum u kew. Nangta u Jisu u ong ïa kito ki, wat, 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 wat phut. Wat phut ïa ki ñiut. Ïoh ka por ba phi phut ïa ki ñiut, phi bakla phut ïa u kew ruh kumjuh. Nangta ki theisotti kiba stad bad kiba bieit ruh phin ong kino? Kaei kaba ïapher, kaba shabar hi i kumba la biang lut na dong sha dong. I kumba la biang lut na dong sha dong. Hynrei kine ki tnat ki bym seisoh, kine ki tnat ki bym lah ban ïaineh. Balei kim lah, balei kin jot noh? Namar kim don ïa ka jingïadei kaba shisha. Kim don. Ki i kumba ki don ïa ka jingïadei kaba shisha. I kumba ki long ki Khristan kiba shisha. Hynrei kim don ïa ka jingïadei kaba shisha. La shu pyndait da ei ei ei. Mo, la shu pyndait da ka jinglong bahaïing bahasem bad U Khrist Jisu. La shu pyndait da ka jingïadei kurim bad no bad no bad U Khrist Jisu. La shu pyndait da ka jingïadei kaei kaei ka jingthmu bad kaei kaei ka jingmut, da ka jingmut pyrkhat ka jong phi bad U Khrist Jisu. Nga shu lyngngoh bha teng teng, bad nga shu sngew kyndit bha teng teng ban ïohsngew ba bun kiba nga nang pyrkhat teng, nga nang pyrkhat ba ki dei ki Khristan kiba shisha. Hynrei teng teng haba nga ïohsngew ïa ki jingïohsngew, haba don ba ïathuh ïa nga ba ki leh kumta kumta, kiba long pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba long pyrshah ïa ka jinglong Khristan ka jong ki, ka ktah ka mynsiem ka jong nga. Ka ktah ka mynsiem ka jong nga. Te da ïit tynrai dei namar ba kim don shisha ïa kata ka jingïadei bad U Jisu Khrist. Peit bha kine ki theisotti kiba bieit bad kine ki theisotti kiba stad. Nangno phin pynïapher ïa ki, to ong. Ka rukom riam, ka rukom na dong sha dong, ka rukom leh na dong sha dong. Ki ïa ap lang, ki ïa leh, ki ïa ïaid lang, ki ïa shong lang, ki ïa phong kjaiñ kumjuh kumjuh, ki ïa don lang ka dong Musa, dong Musa, baroh biang lut na dong sha dong. Da peit tang na bar. Ym i don jingpher, ym ithuh kano kaba bieit, kano kaba stad. Hynrei ka dei kaei ba pynïapher ïa ki ka umphniang. Lah ban ïohi ka umphniang. Shisien peit kumne na bar lah ban ïohi. Ka umphniang ka dei kata kaba don shapoh. Bad hato ka jinglong Khristan jong phi ka don ne em naduh ka dohnud, ka don ne em kata kaba ong ha ktien nongwei ka real connection. Kaba don shisha kata ka jingïadei. Nga ta peit ïa uto u krang, ïa uto u kew bad u ñiut ruh. Ngan la ïathuh teng ïa phi kane kawei tang ba ngan ïathuh biang sa shisien. Ha ka por ba nga leit hikai shapoh Mairang. Te ka jaka hikai, ka jaka, ka college kaba nga hikai bad ka stand bus kali mo. Ka jngai bha. Hap leit lynti na ki pynthor kba. Pynthor kba ngam tip phi ong. Te kaba nga dang leit marwei marwei kata kawei ka sngi nga i ba la sdang mih uto u kba shibun bha. Hynrei ha kata kajuh ka por don pat ruh kita ki nongrep kiba phut, dang peit ha ka jingpeit jong nga uba ngam, uba bieit, u bym ju rep kba. I kumba ki phut ïa u kba hi te. Te nga lyngngoh bha te. Te ha kata kawei nga ïaid lang pat, ha kata kawei ka sngi pat nga ïaid lang bad ita i nonghikai ba dei na ta na shnong hi. Ta Mairang hi. Iba tip, iba shit rep kba ita pat. Te nga kylli kine i, nga ong peit peit ki i kumba ki phut ïa u kba, ki ong em em em. Sir, ym phut re u kba. Ki phut ïa uto u kreng ki ong. Ong kreng, uei uta. Ka dur ha phi ki bym ju rep em. I kum u kba hi. Kum u kba hi ha phi ki bym ju rep. Hynrei ha ngi pat kiba rep. Kiba la shit mlien ïa kane ka kam ngi ithuh ka jingpynïapher ka jong ki. Nga ong nano phi ithuh, sdang ban ithuh de ynda la sdang ban mih soh. U soh jong u kba, u heh, u noh rynjup, u soh jong uto pat u stang. Ym don ei ei, nangta u ïeng, nangta u phut da ïeng. Ithuh kumta. Phi i, ka jinglong Khristan ka long kumta. Jinglong Khristan ka long kumta. Ki soh kiba kumno pyni. Ki tnat kiba ïaineh ong u Jisu. Ki tnat kiba ïaineh ha nga ki sei soh shibun. Bad ki leh aïu, ki pyndonburom ïa U Blei. Hynrei ki soh aïu phi pynmih. Ki soh aïu phi don. Ha ka jingim ka jong phi. Ko ki parangeit. Teng teng ki i, kane baroh ka jia balei, namar ba la shu shaniah tang ha ka lehniam ka lehrukom. Kim da don kata kaei, kim da don kata ka jingïadei kaba jan bad u Jisu Khrist ha ka jingim ka jong ki hynrei tang ban shu pyndep niam pyndep rukom ba nga la leh ïa kane, ba nga la leh ïa kane, la tik dud, nga la leh, nga la leh shata, nga la leh kumta, nga la leh kumta, katba ong, oh, nga la dei ban ïoh ïa ka bneng. Hato phi nud ban dawa bneng na kata ka daw? Ym myntoi, kita kiei kiei baroh ruh, lada ym don ka jingïadei kaba jan, kaba jylliew, kaba marmet bad u Khun jong U Blei u Jisu Khrist. Sngap ngan pule na kajuh ka gospel. Ka lynnong kaba 2. Dkhot kaba 23 haduh kaba 25. Gospel jong u Ïoannis lynnong kaba 2, dkhot 23 haduh 25. Peit ka ong kumne, te katba u dang don ha Jerusalem, te kata ka jingkhawai niam ka jinglait, shibun ki la ïa ngeit ha ka kyrteng jong u, sngap bha. Shibun ki la ïa ngeit ha ka kyrteng ka jong u. Ynda ki la ïohi ki dak ba phylla jong u ïa kiba u la leh. Hynrei u Jisu um shym la shaniah ïa lade ha ki. Sngap bha. U Jisu um shym la shaniah ïa lade ha ki. Naba u hi u ithuh ïa ki baroh. Bad um da donkam ba uno uno ruh un phla shaphang u briew. Naba u hi u la tip ïa kaei kaba la don ha u briew. Kine baroh ki la ngeit ha u Jisu, tangba ka Baibl ka ong kumno? Baibl phareng lei ka kam khor, ong kumno? U Jisu um ngeit ha ka jingngeit ka jong ki. Hato u Jisu u ngeit ne em ha ka jingngeit ka jong phi iwei pa iwei? Hato u Jisu u shaniah ne em ha ka jingngeit ka jong phi? Namar ngi ki briew te ngim ïohi kein shabar, i kumba biang lut kein shabar. Phi kren ki ktien kiba biang, phi ïaid phi ïeng ba biang, na dong sha dong phi ka riam ka beit kaba biang, hynrei hato ka dohnud pat jong phi ka beit ne em bad U Trai? Namar u Jisu u thew ïa kata. U thew ïa kata. Um shaniah ïa ka jingngeit ka jong ki. Baibl ka ong. Shuh shuh ki tnat ki bym sei soh, balei kim lah ban sei soh, balei kin jot noh. Namar kim ïaineh kaba nyngkong ha ka ktien ka jong U Blei, mynnin la ïa peit khyndiat ïa kata. Kim ïaineh ha ka ktien ka jong U Blei, U Jisu u ong mynne, i la pule i Kong Sien Paka Warjri, i la pule na ka dkhot kaba 7. Lada phi ïaineh ha nga, ba ki ktien jong nga ki ïaineh ha phi, ïa kaei kaei ruh kaba phi mon phin pan te kan long ha phi. Ban ïaineh kam mut tang ban shu ong, o nga long jong U Jisu Khrist. Ban ïaineh kam mut tang ban shu ong, o nga leit jingïaseng. Ban ïaineh kam mut tang ban shu ong, o nga long u Khristan, em. Hynrei ban ïaineh ka Baibl ka ong to kumno? Lada phi ïaineh ha nga, ong U Jisu, bad phi ïaineh ha ka ktien ka jong nga. Ha ka ktien jong nga, balei teng teng kane nga shait pang ka mynsiem ban pyrkhat ïa kata. Ba bun bun hajar ki Khristan sawdong jong ngi kiba ong ba ki long ki Khristan, ba kiba ong ba ki long, hynrei ka ktien jong ki, ïa ka ktien ka jong U Blei ki kyntait wup wap, kim khuslai. Ïa kaei kaei ka bym don naduh Genesis haduh Jingpynpaw phin wad tang shisien ruh kim don. Ki leh ïa kata. Hynrei kaba don pat kaba shai kdar man ba pynkylla Khristan ka don pat ïa kata kim leh. Kim leh ïa kata. Nga lyngngoh haba kren ïa kata, phin ong phi ïaineh. Haba ngi ka ktien jong U Blei ka ong kumta, ka ong kumta, hato lada ngim kohnguh hato ngin ïaineh? Kaei ka jingngeit ka jong nga ka jong phi? Kaei ka jingngeit ka jong ngi lada ngim kohnguh? Lada ngim kohnguh, para bangeit ba ïeit eh jong nga. Ha kano ka nongrim ngi ïaineh? Ha ka jingkohnguh bieit suda. Teng teng. Don ha kawei ka por la thoh ha kawei ka kynroh ba la ai rong bha, ish la itynnad. Bad hangta ba la thoh hangta kynroh la dep ai rong ba la pynkhuid bha la thoh, "Do not stick any bills." Mut wat tah ei ei shuh hangne. Te don ta uwei u briew pat uba kwah eh ban kohnguh. Shim uwei i kot thoh, "Okay," tah syndon, pak. "Okay." Kum kita ki jingïaineh ha kine ki sngi mynta. La ong pyrshah wat leh, leh. Kok pat ba ïaineh. Ko ki para bangeit ba ïeit eh jong nga. Bun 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 hajar, bun bun, nangta U Jisu u ong to ïathuhlypa ba ki sngi ba khatduh tang khyndiat. Shibun la khot tang, tang khyndiat yn jied. Bun bun bha. Bad nga sngewsih lehse ïoh don ruh ha kane ka balang ka jong ngi kum kita ki itynnad. Ko mynsiem nga, ko para mynsiem nga. Nongno nga kyrpad ïa phi, ïit ïa la jong ka jingim ka jong phi. Nangta kine kin jot nor, kine ki itynnad kin jot nor, ym tang ba kim lah ban ïaineh ha kata ka jingkohnguh ka jong ki ka ktien ka jong U Blei, hynrei kim lah ruh ban ïaineh ha ka jingïeit. Jisu u ong lada phi ïaineh ha nga bad ha ka jingïeit ka jong nga. Dkhot kaba 9. Kumba U Kpa u la ïeit ïa nga kumta nga ruh nga ïeit ïa phi. To phin ïaineh ha kata ka jingïeit ka jong nga. To phin ïaineh ha kata ka jingïeit ka jong nga. Nangta ngim lah ban ïaineh ha kata ka jingïeit. Ka jingïeit U Blei, ka jingïeit paramarjan, ka jingïeit parabangeit, ka jingïeit bahaïing basem baroh. Kam myntoi ka jinglong Khristan ka jong nga ka jong phi. U Paul u ong ïa kata ha Ïoannis, ha ka shithi kaba nyngkong jong u sha ki nong Korinth, lynnong ba 13. Dkhot ba nyngkong bad kaba ter ter haduh kaba 13, 13 tylli ki dkhot jong ka lynnong kaba 13 ba sngewtynnat. Don kiba la lyndet ïa kane ka lynnong. Hynrei haba phi peit na sdang eh na tei em, na sdang eh na tei. U ong ngan pyni ha phi, u ong u Paul. Shuwa un kren shaphang ka jingïeit. Namar hapoh balang Korinth ki don kiba ïakop ïa kata, nga ba kham long ba kynja mynsiem, nga ba kren thylliej, nga ba lah ban batai ïa ki jing, nga lah ban ïathuhlypa, kumta ki ïakop, ki ïamih kita ka jingïaïu, ka mih kita ka jingïamih, ka jingïapait, ka jingïapra hapoh ka balang ke. Hynrei u Paul u ong ïa ki baroh, ngan pyni ha phi ïa ka lynti kaba kham bha. Ha ka Baibl phareng ki ong kumno? The most excellent way, ki ong. Ka lynti kaba bha tam eh, ong Jisu, ong Paul. Ba kata ka lynti kaba bha tam eh ka dei kaei? Ka lynti jong ka jingïeit. Ka lynti jong ka jingïeit. Hynrei katno kiba long ki khun Khristan, ka balang, ki longïing longsem Khristan, kiba ha ka jingïeit jong ki ym don shuh ha ka longïing longsem ka jong ki. Shipara ym ïakren. Kpa bad u khun ym ïakren. Shikurim ruh ym ïakren. Ka mih kaei kaei. Kum kita baroh ki dei ki tnat ki bym seisoh bad ki tnat ki bym ïaineh. Nangta ki bym ïaineh ruh ki dei kita ruh ki bym don ïa ki sakhi jong ki soh. Uta uba ïaineh hi haba la connect bad U Khrist Jisu, haba la connect bad u, haba la shah ba un leh ïa phi ka jingim jong phi katba phi mon. Kiei kiei baroh kiba kynja bneng, kiba kynja Blei baroh ki tuid na U Khrist sha nga sha phi. Bad ngi ki tnat, lada ngi ki tnat ngi ïaineh ha u, automatic, kumba ong ha kawei ka kyntien, da lade hi, ym donkam ban pyneh, ym donkam ban ïaleh kaei kaei, da lade hi phin pynmih ki soh. Sngewtynnat haduh katta ban pynmih ki soh. Da lade hi phi lah pynmih ïa ki soh. Ko ki para bangeit ba ïeit eh jong nga, ki lah ban kam, hynrei kine kiwei pat ki bym ïaineh ki lah ban kam ba ki long Khristan. Hynrei ki dei ki Khristan lamler, ki Khristan Judas. Bun kiba shong ban mane ïa U Blei ha kine ki sngi mynta, mynta ha kum kane ka por, 5 lak ki bun kiba lang kiba ïalong jingïaseng ha juh kane ka por. Hynrei bun bun kiban shong ryngkat bad ki soh jong ka doh, ym ki soh jong mynsiem. Tyngkreng, da dei ba ïohi shabar em, tyngkreng ki soh jong ka doh ki kit. Namar balei? Kim lah ban ïaineh. Kim lah ban ïaineh. Kiei kita ki soh jong ka doh? To ngin ïa peit Galatia lynnong ba 5, dkhot ba 19. Ka shithi u Paul sha ki nong Galatia, baroh phi tip ïa kane. Lynnong kaba 5, dkhot kaba 19. Peit ki ong kumne. Mynta ki jingleh jong ka doh, ki jingleh mut ki soh kiba paw shabar, ki long kiba paw, kiba long kaba klim, ka bym khuid, kaba leh nuti, ka jingmane blei thaw, ka jingai ksuid, ka jingïashun, ka jingïania, ka jingpihuiñ, ka jingbitar, ka jingïapait, ka jingïakhlad, ka jingïapait niam, ka jingbishni, baroh kine, ka jingbuaid, ka jingdih kiad haw haw, bad kiba kum kita, shiphang kiba nga maham lypa ïa phi. Kumba nga la maham mynshuwa, kita kiba ïaleh kat kita kiei kiei ruh kin ym ïoh ïa ka hima U Blei, la ong shai hangta. Kin ym ïoh ïa ka hima U Blei. Da lei lei ruh em, wat mut phin ïoh ïa ka hima jong U Blei. Hynrei mynta pat ngi ïa sarong pynban, bun pynban ki ïa sarong ïa kum kita. Da phi pyni, da phi kren, da kiei kiei baroh ki sarong pynban ha la ka jong ka jingjakhlia ka jong phi. A phi ki nongleh palat, a phi ki Khristan lamler, kaba kham bha ïa phi, ong ka Baibl, ban ym kha briew sha ka pyrthei, kumba ka Baibl ka ong ïa u Judas. Kaba kham bha ïa u Judas ka long ban ym kha ïa u sha kane ka pyrthei. Bad phi ruh, lada phi don kine ki soh tyngkreng ïa ka jingim ka jong phi, ka Baibl ka ong kham bha ïa phi ban ym kha briew sha ka pyrthei. Balei phi shim sting ïa U Blei haduh katta katta? Baroh kaba phi leh U Blei u buh jingkheiñ. Baroh. Bad phin ïoh ïa ka bainong ka jong phi ym tang ha kane ka pyrthei, hynrei ha bneng ruh kumjuh. Ko ki para mynsiem, nga pyrta sha phi. To sngap ki soh kiba kumno phi pyni. Hynrei kita kiba ïaineh pat ha U Khrist, kiba ïaineh pat ha uta u dieng soh waiñ. Baibl ka ong u soh jong mynsiem pat ka long ka jingïeit, ka jingkmen, ka jingsuk, ka jingshah slem, ka jingleh sbun, ka jingbha, ka jingïaineh, ka jingjemnud, ka bor halor lade. Ni sngewtynnat jrut. Hato don em tang uwei na pdeng kine ki soh ruh ha ka jingim ka jong nga, ha ka jingim ka jong phi? Lada em, ym, ka mut phi long ki Khristan ki bym ïaineh. Hynrei nga ïeng hangne mynta ym tang ban shu kren pynrem ïa ki bym ïaineh. Hynrei nga kwah ruh khyndiat ban ai ka jingpynshlur pat ïa kiba ïaineh. Ban ai ka jingpynshlur ïa kiba ïaineh. Ba kiba ïaineh ryngkat ka jingkular kaba, ryngkat ka jingkyntu jong Jisu Khrist, sngap bha para bangeit ba ïeit eh jong nga. Ryngkat ka jingkyntu jong Jisu Khrist ba phin ïaineh ha u. Da phi pule naduh ka lynnong kaba 15 dkhot nyngkong ter ter haduh ba 11, ki rieh ruh ki jingkular kiba sngewtynnat sngewtynnat na bynta jong nga, na bynta jong phi kiba ïaineh. Bad phi tip ne em, haba U Jisu u ong, nga, to ïaineh ha nga bad ma nga ha phi, kane ka dei ka dur jong ka jinglong Khristan kaba shisha. Te tang shu kylli, Da phi kylli mynta na 100 ngut ki briew, uei u Khristan? Ma, phin ïoh 10 ne 20 tylli ki jingjubab. U Khristan u dei uta uba long kumta, u Khristan u dei uta uba long kumta, uba leit jingïaseng, uba ngeit ïa u Khrist. Lehse kita baroh kin biang lut. Bad lehse kawei na pdeng kita ki jingjubab kaba paw bha kine ki sngi mynta ka dei, u Khristan u dei uta uba don ka jingïadei kaba ïa u, kaba jan eh bad u Khrist, kata ruh ka dei. Hynrei phi tip ka jinglong Khristan ba shisha ka dei kane. Ba nga nga im ha u Khrist. Sngap bha paralok bangeit. Bad u Khrist u im ha nga. Ka dei kata. Lada nadien nangne da don ba kylli ïa phi, hato phi long Khristan? Ong hooid, da ong balei phi long Khristan? Namar ba u Khrist u im ha nga. Bad nga ha u Khrist. Sngap ka por, u Paul u ong kumno. Galatia lynnong ba 2, dkhot ba 20, lehse kine khynnah samla ki lah ban kynmaw lyndet ïa kane, sngewtynnat bha. Pule ba nga suki suki ban ïoh ïa ka jingmut. La sahnarphna ïa nga lem bad u Khrist, pynban nga im. Hynrei ym ma nga shuh, hynrei u Khrist keiñ u im ha nga. Ni. Ba kata kaba im mynta ha ka doh jong nga, nga im da ka jingngeit keiñ kaba ha u Khun U Blei. Phi sngewtynnat em? U Paul u ong kumno, la sahnarphna ïa nga, nga im. Te ba ym shuh ma nga ba im, hynrei u Khrist uba im ha nga. Bad nga pat mynta nga im hano, nga im da ka jingngeit ha u Khrist. Phi, kajuh. U Jisu u ong im, ïaineh ha nga, ma nga ha phi, u Paul u ong nga, u Khrist u im ha nga, bad nga nga im ha u Khrist. Ka dei kata ka jinglong Khristan kaba shisha, para bangeit ïeit jong nga. Ka jingkyrkhu kaba ngi ïoh na u dieng soh waiñ. Ki don shibun eh, leh kren shibun mynnin. Hynrei mynta nga kwah ban shim tang ïa kawei. Ïaishah kito kiba wan mynnin. Nga kwah ban shim tang ïa kawei ka bynta kaba ïadei bad ka jingkren jong nga ha kane ka por. Tang kawei ka bynta bad kito ki jingkyrkhu kiba ngi la jer kyrteng mynnin. Ba kata ka long ba lada ngi im ha u Khrist Jisu, ka Baibl ka ong ba ngi ïoh ïa kata ka jingkyrhai ka jingim. Ngi ïoh ka jingkyrhai ka jingim. Pule bad nga Ïoannis lynnong kaba 10. Ïoannis, ka Gospel ka jong Ïoannis lynnong kaba 10, dkhot kaba 10. Kynmaw lyndet noh ïa kine khynnah samla. Gospel ka jong Ïoannis lynnong kaba 10, dkhot kaba 10, ka ong kumne. Peit, sngap kaei ka kyntien ka jong U Jisu Khrist. U nongtuh um wan hynrei tang ban ïoh tuh, bad ba un ïoh pynïap, bad ba un ïoh pynjot de. Nga nga la wan ba kin ïoh ïa ka jingim, bad kin ïoh kyrhai ïa ka ruh. Phi, kata ka jing, peit ïa nga shane, peit sha nga shane baroh. Kata ka dei ka jingkular na ka bynta jong phi kiba ïaineh. Ka jingim, ka jingim kaba kyrhai, ong U Jisu Khrist. Ka jingim kaba dap pura. Ka jingim kaba ai burom ïa U Blei. Phi, lada ngi ïaineh ha u, ka jingim, ka jingim kaba na u ka tuid sha ngi ki tnat. Phi, u tnat, u dieng bah uba im, u pynlong ruh ïa u tnat uba im. Ka tuid sha ki tnat. Bad ba ki tuid sha ki tnat, ngi mih, ngi pynmih ki soh, bad ngi pynmih ki soh. Sngap bha para bangeit ïeit. Ngi ai burom sha U Blei. Ba lada ngi ai burom sha U Blei, sngap bha, ngi pyndep ïa ka jingthmu kaba khraw tam eh jong ka jingim jong nga jong phi. Hynrei bun sien ngim sngewthuh ïa kata. Bun sien ngim sngewthuh ïa kata. Namar bun sien la shah ïalam ïa ngi, la shah pynthame ïa ngi da ki rukom pyrkhat jong kane ka pyrthei, ba ngin thew ïa ka jingkyrhai jong ka jingim jong ngi da kiei kiei kiba kynja pyrthei. Da kiei kiei ba kynja pyrthei. Ngi thew ïa ka jingkyrhai jong ka jingim jong ngi da ka spah ka phew. O, ngi kiba duk teng teng ngi ong, ynda nga la ïoh spah ngan suk, ngan dap kyrhai, ngan ïoh katba nga mon. Hynrei wat ka Baibl, kata kam dei kaba ka Baibl ka ong, hynrei u power u Esop u ong kumno? Kiba riewspah ba ki don la ka jong ka jingjynjar kaba u baduk um tip ei ei. Nai ong hi re ka ktien jong U Blei kata ruh. Te teng ngi thew ruh ïa ka jingkyrhai jong ka jingim jong ngi da ka jingnang ka jingstad jong ngi, da ka kyrdan ka jong ngi. O, ba nga la stad, nga la tip lut, nga la nang lut kane baroh, nga long briew ba tip, ba la kyrhai ka jingim, hynrei em. Ym dei kata. Bun ruh kiba thew ïa kata ka jingdap kyrhai jong ka jingim ka jong ki da ka nam ka burom kaba ngi ïoh. Dei kane kiba ong katu ka jingrwai. Ka doh ka pahuh, Ka mynsiem ka kyrduh dei ha kine ki sngi mynta. Ha kine ki sngi mynta. Hynrei ka jinghun ba shisha ka dei kane. Ba ngin ïaineh ha u. Ba un pyndonkam ïa ngi ban pynmihsoh. Ba ngin ai ka burom sha U Blei. Ngin ai ka burom sha U Blei. Katba nga pyrkhat mynnin mynstep haba nga pynkhreh ïa katu ka klas. Haba nga pynkhreh ïa katu ka klas nga pyrkhat mo. Ba u briew hi baroh kiba nga la ïohsngew. Ha ka jingthiah pang ka jong ki. Bad ha ka jingthiah ïap ka jong ki. Ym ju ïohsngew phi. Ban don u briew ha ka jingthiah pang, ha ka jingthiah ïap ka jong ki, ban ong khot ha nga ïa u professor. Ban wan kren ha nga, shuwa ba ngan ïap mynta, ban ïathuh ha nga ba katno nga stad ma nga. Ba ngan ïap da kaba suk, em, ym ju don. Ne u ban khot uta u accountant ba ong. Uta u nongpeit ïa ka pisa, ka pilain ka jong phi. Khot ïa nga uta u accountant. Ba ngan ta shuwa ba ngan ïap noh, ba un ïathuh ïa nga katno ka spah nga don. Sa katno ka dang don ka spah jong nga. Ba ngan ïap da kaba suk, em, ym ju don. Don ruh ban khot ïa uta ba ong, publicist ba ong. Ïathuh ïa nga, shuwa ba ngan ïap mynta katno ka jingkhraw ka jong nga, katno ka jingpawnam ka jong nga, ym don. Ym don, para bangeit ba ïeit eh jong nga. Ym don. Hynrei baroh baroh ki khot ïa ki pastor. Baroh baroh. Wat u ba ngeit baroh, ba pyneh baroh shi jingim ruh ha ka sngi ïap. Jingthiah pang baroh baroh ki khot ïa kata. Hynrei phew sien, bun sien, ka long lehnohei. Lada phim ïaineh ha u baroh shi jingim ka jong phi. Baroh shi jingim ka jong phi. Ngi ïoh ka jingim kaba dap kyrhai ha ka jingïaineh ka jong ngi bad U Khrist. Kata ka dei ka jingkular ïa phi kiba ïaineh. Hynrei ki bym ïaineh pat mynne, phim ïoh ka jingim kaba dap kyrhai. Phi nang mut kata ka spah kan ai ïa phi, phi nang mut kata ka burom kan ai ïa phi, phi nang mut ki jingsngewbha pyrthei kan ai ïa phi, kine baroh kim lah ban ai ïa phi kita. Kam lah ban ai ïa phi ka jinghun ba shisha, kam lah ban ai ïa phi ka jingkyrhai ka jingim ka jong phi. Tip ka dei na ka lait kein kane. Hynrei ki don ka jingong kaba ong, sngap bha. Ba ha baroh u briew shuwa ba un ïap la ju pyni phlim ïa kaei, ïa ka jingim ka jong u naduh ba sdang haduh ba kut. Shuwa ba ngin ïap lashai jingthiah pang, ma nga ruh kajuh, ma phi ruh kajuh. Ngin ïohi baroh ka jingleh ka jong nga ka jong phi, kiba ngi la leh baroh shi jingim ka jong ngi. La bha, la sniew. Ngam kwah phi ban babe ha kata ka por ba nga peit phlim ka jingim la jong. Ngam kwah ban babe. Ba nga pynlut ïa ka por jong nga ha kine kiei kiei, nga beh kine kiei kiei. Ynda ei long U Jisu phin ïa peit ïa ka mynsiem ka jong phi. Ynda ei u Judas u ïa peit da kaei? 30 ki spah rupa u ïa peit bad ka bneng, ani pyrkhat ma phi. 30 ki spah rupa. Na ka daw ka dei hok kein. Ka dei hok kein ba U Jisu u ong ba ka la bha ïa u Judas bad ym mon kha hi sha ka pyrthei. Bad nga kren ïa phi baroh kiba dei ki tnat ki bym ïaineh. Lada phim ïaineh, phi ïa peit ïa kaei kaei ka bym ler kam bad ka bneng. Peit bha, para bangeit ba ïeit jong nga, peit bha. Ba kaba khatduh pat ha kane ka por mynta, ym tang ka jingim kaba dap kyrhai kaba U Blei, kaba U Blei u kular ïa kito kiba ïaineh, hynrei ka jingkmen kaba dap pura. Dkhot kaba 11 u ong kumno? Ba kata ka jingkmen jong nga, u ong. Ïoannis lynnong kaba 15. Nga la kren ïa kine kiei kiei ruh ha phi ba ka jingkmen jong nga kan ïoh long ha phi, bad ba ka jingkmen jong phi kan long kaba dap pura. Ba dap. Ngam ong shuh dap, ngan ong noh da kaba tap tyllup syndon. Kaba shlei ka jingkmen. U Blei u kwah ïa phi baroh ba phin kmen. U soh uba nyngkong eh uban paw shabar haba phi ïaineh ha U Khrist Jisu, ba phi ïaineh ha U Diengsohwaiñ, u dei u soh jong ka jingkmen. U soh jong ka jingkmen. Hynrei lada nga kylli ïa phi mynta hangne, lehse bun bun na phi hangne, katno ngut na pdeng jong phi kiba kmen? Lehse bun bun kin ym rah kti. Kin ym rah kti. Hynrei ka daw ba nyngkong ba ngi leh ngi duh jingkmen dei namar ba ngim lah ban ïaineh. U Jisu u dei uta u tyllong jong ka jingkmen. U Diengsohwaiñ u dei uta u tyllong jong kiei kiei kiba bha, kiba ngi ki tnat ngi lah ban ïoh mad. Hynrei ngi pat ngi weng ïa lade na uta u tyllong jong ka jingkmen, ngi leit thep pynban sha kiei kiei ban khring ïa ka jingkmen jong ngi na kiei kiei kiba jakhlia jong ka pyrthei. Em, kim dei shisha kita ki jingkmen. Bun kiba pyrkhat khamtam ki samla. Oh, ban long Khristan nga duh jingkmen noh. Ngam ïoh shuh ban leh ïa kata, ngam ïoh leh shuh ban leh ïa kata, hynrei kata baroh ka long ba phim lah ban ïaineh ha U Khrist Jisu. Ka jinglong Khristan ka kthang pynban ha kiba bun ba kim lah ban ïaineh, ba kim lah ban ïaineh. Ki khap noh kum u symbai ha kito kiei, ha kito ki shiah. Ki la sdang ban mih hynrei ki jap noh kane ka jingkhuslai jong ka pyrthei. Kim lah ban san. Sngap bha, ngan kren, ngan ïa ong ïa phi kane kawei. U Soitan bad ka pyrthei ka hikai ïa kiba bun ba kin hun tang ha ki jingkmen duplicate, khnang ba kin ym kwah shuh ïa kaba original. Ki Soitan bad ka pyrthei ka hikai ïa nga ïa phi ba ngin hun noh tang ha kine kiei kiei kiba malu mala, ki bym dei shisha ki jingkmen, khnang ban ïada ïa ngi ba ngin kwah ïa kaba shisha. Teng teng ngi hun noh tang ha ki bitor pait, ha ka jingphyrnai ka sngi ba ki long ki mawlynnai kai, ba ngim lah shuh ban kwah ïa ki mawlynnai kiba shisha. Ki mawlynnai ba shisha, ko para mynsiem. Peit bha, ka kiad, don kiba ong ka ai jingkmen. Hynrei em, ka shu kynton ïa kiei, ïa ka jingjynjar, ka jingpait ha ïing ha sem, ka jingpang jingshitom, ka jingawria. Phi nang pyrkhat kan ai jingkmen? Em, em, kam ai jingkmen kane ka jingawria. Ka jingpang kaba triem ba triem ka ap ïa phi. Ym tang kumta hynrei ka don ruh shibun ki jingkynton, ki jingpait dohnud ha ïing ha sem, ki jingjot, ki jingpra, ki khun ki kti, nadong shadong kane baroh. Kita kim dei ki jingkmen, to ong ma phi. To ong ma phi. Dei hangne kein ba ki briew pat kim sngewthuh ba ong ki synteng, thied siat ïa i jynjar, thied rem dor ïa ka jingjynjar. Thied rem dor ïa ka jingjynjar. Lada phi wad ïa ka jingkmen jong phi na kiei kiei jong kane ka pyrthei, phi weng noh ïa ka jingïaineh ka jong phi na U Blei, phi ïaineh noh bad kiei kiei jong kane ka pyrthei. Kumba ai skit kito ki khynnah mynmiet, phi thied rem dor ïa ka jingjynjar ka jingim ka jong phi. Ki jingkmen baroh kaba ka pyrthei ka ai em, dei tang ka jingthied rem dor suda ïa ka jingjynjar ha ka jingim ka jong phi. Tang ka jingthied rem dor. Lada kam dei mynta, kan sa dei mynta. Hynrei U Jisu u ong, kata ka jingkmen jong nga ngan shong noh artat para bangeit. Kata ka jingkmen jong nga kaba khuid, kaba nylla, kaba naduh tyllong, kan long ha phi. Kan long ha phi. Ba ka jingkmen jong phi kan ïoh long kaba dap pura. Hynrei kane ka jingkular ka long tang na bynta kito kiba ïaineh. Tang na ka bynta kiba ïaineh, ki bym ïaineh, phi hap ban kylla kaba mut. O, nga khot ïa phi para bangeit ba ïeit eh. Nga khot ïa phi para mynsiem ba kordor. Nga khot ïa phi kiba lah ban ïohsngew ïa nga. Phi lehse phi sngewthuh ba phim dei ki tnat kiba ïaineh. Nga khot ïa phi mynta sha ka jingkylla kaba mut. Sha ka jingkylla kaba mut. Ban kylla noh plak kaba ong, kata ba ong ktien nongwei ka radical change. Kylla 180 syndon. 180 syndon. Mynshuwa nga shu leh kine, ngam leh shuh. Nga khot ïa phi iwei pa iwei sha ka jingkylla kaba mut. Ngan shong noh, ngan ïathuh ïa phi kawei ka jingjia kaba shisha. Baroh phi ïa tip ïa kane ka briew kaba kyrteng ka Marilyn Monroe. Kane ka Marilyn Monroe lehse kine kiba kham tymmen ki kham tip. Kiba kham khynnah samla kum ngi lehse ngim da tip bha. Tangba phi lah ban wad, ka don ka internet. Ka dei kaba bhabriew tam kata ka por ka jong ka. La ju ong da ki magazine, la ju ong da ki kot khubor bapher bapher jong ka pyrthei ba ka dei kata ka number one woman. Ka kynthei kaba nyngkong tam eh ha ka pyrthei baroh kawei kata ka por. Tip ïa lehse don ba kham bhabriew ruh tangba kaba kham paw eh ma ka. Kham paw eh ma ka. Ka ong ba ha kata ka por baroh baroh, kat shaba leit kat shaba ïoh hapoh America tang shaphang jong ka beit, ki dur ki dar jong ka lut. Kane ka Marilyn Monroe. Ka ïoh ka spah ruh kaba kat ka spah ym don shuh, kaba don spah kat ma ka. Ka nam ka burom, ka nam ruh ka ïoh lut ma ka, ka jingsngewbha pyrthei ruh ka ïoh lut ma ka, nadong shadong. Hynrei tang ha i snem iba 33, sngap bha. Tang ha i snem iba 33 ka snem ka rta jong ka, ka shim noh ïa la jong ka jingim. Ka shim noh ïa la jong ka jingim ka jong ka. Lyngngoh, lyngngoh baroh ki briew, balei kein? Haba ka la ïoh lut ïa ka spah ka phew, haba ka la ïoh lut ïa ka nam ka burom, haba ka la ïoh lut ïa ka jingsngewbha pyrthei, ym don shuh kaba ka kam ïoh. Balei ka shim noh ïa la jong ka jingim ka jong ka? Hynrei hapoh i suicide notes ba ong, i shithi iba ka ka thoh, sngap bha para bangeit, iba ka ka thoh shuwa ban pynïap ïa lade, ka la ong, nga la ïoh lut ïa ka spah, nga la ïoh lut ïa ka phew, kumta ter ter. Hynrei tang kawei ka kyntien kaba aïu, ka ong ba nga sngew thylli, ngam ïoh jingkmen shisha, ka ong. Ka daw kaba tynrai ba pynlong ïa ka ban shim ïa kata ka sienjam ka long, ka ong ba nga sngew thylli ba ngam ïoh jingkmen shisha, ka ong. Sngew lyngngoh, ym dei? La ïoh lut te, tangba ka ong kam don jingkmen. Namar balei? Kam ïaineh ha U Khrist Jisu. Te kita pat kiba ïaineh, sa shisien ong ïa phi, ka jingim kaba dap kyrhai ka long na ka bynta jong phi. Jingkmen kaba dap pura ruh ka long na ka bynta jong phi. U Blei un kyrkhu. To ngin ïa ïalang ha kane ka por, ngin ïa leit ha ka jingduwai.